Ïukharist Bakhuid tungin duwai na binda Regina Linkhoi bad Felician Ternia kamdam na binda Anthony Linkhoi banyoga Jinkhoi Jinkia duwai na binda Sister Nisha duairu na binda Jordan Arbadme Karsati banyoga Jinkhoi Jinkia duairu na binda Fida Kerlin Karpul Jinkhoi Jinkia duai na binda Gabriela Arsakma na binda Result Nomor nhiều. Oh Christ, Jisu, the one of love, the one what business you, with real borrow and bring down, yes, seeking one to me. Kohimen ko para tongis ngango yaw Jisu nagabinta kanega step nagabinta ka chingai ka jingkor ko baro ka bangela yo pediang now Jisu baro shimit I aitiru baro ka jingang nu jangi ki bapang ki bashitam na pedeng jangi inang yai bateng na binda benduai na binda Father Jacob baron ha ka hospital iduai na binda baro ki jing dumu janga Bible convention ha kanega sing sai jain but ka jingkar ku ya ka imbatimai janga retreat center iduai nagabinda baro ki bakar party ka jing duai ha kanega Ïukharist Bakhuid baka bor Jisu ka nam pau hangi lemba ka jingis ne ka jung ha kerteng opa baro kuon baro men sim Bakhuid Amen. ka jinga e jungo trai jungi Jisu Christ but ka jingi jungo ble lemba ka jinga silak jungo men sim Bakhuid Kindon Renka but pi baro Jingka berhiru. tangin sangesh por ban panmap nagabinda baro ki jing tuna jungi ka jimpuli minda ka hasngi ka pen kan mau yangi bangi de ben trishitam ben yo rung ha ka hima uble ngide ben don ka ta ka jingi sherhem nagabinda ka hima uble nagabinda ka hima beneng ka tong jungi kalong ben don padu Jisu man ka kelek mat lese don ki por ngila jingai no nau Jisu lese ha ka perkat ka perdain jungi ha ka jing snow jungi ha ka jing kwa jungi pat kum juru lempa ki kam ki bangile bun ki kam ka bangile kam ya deshu bat ka jing long janga beneng tongin ko slai hala ka donur ka men siam bangin long ki bajan badu Jisu barabor ha ka jing long jungi ha ka jing long kinna ja ka jing long samla ha ka jing long longkomi longopa bat ka riniam baro ai bau Jisu nam pen kuit yangi menta ko Jisu map isne yangi kam tame hakane ka ayam advent perlong yangi ki bajanai knamba ngindup la ben yasrim bat me haga donur haga ben siam haga jingkwa jangi nga pala how play badon bor baro but happy ko himen ko para bangala le pop shibun e da ki jim parkat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle palat bakrao be janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid ka bayaisa ka teisoti yaki angel bat kiri khoi badiapi ko himen ko para benduai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badon bor baro ni sene yangi badandala mapi gi pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut Amen.
Traiken ratku Isneyangi Traiken ratko ble isneyangi Kristo mapko Kristo rapko nyong Benim jangi benim yangi Traiken ratko ble isneyangi Traiken ratko ble isneyangi Kristo mapko Kristo rapko nyong Penim jangi penim yangi To nginia duwai Bu ega jing dumu shimet Rangat badbar ke jing dumu Hagabangi duwai minta Duwai na bindai Father Jacob Duwai na binta ka Bible Convention But ke jingkarku kayim batimai Jangka retreat center Duwai na binta bara ki bapang ki bashitang ki ban saya lumla Hakataga Sngi But bara ki beriyo Batrang ega jim bende mai men siem To penki yaki dono jangi ko trai ban penkre yaki lindi jangu kun balaka marwai jome knamba daka jingwan jangu enshem yangi ki babit ban shakri yame daki jingmut jimbarkat ki bela penkuit pensuba da utrai jangi Jisu Kristu kun jame uba im bad sansha renkat badme haga jingelong kawai jangu men sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pule na kitabu Isaya. Nga utray ublay jong pi, nga bad ya kakti kamon jong pi, day mga ba ong hapi, wating ay, nga ngan sayarap ya pi. Wating ko Jacob, ko wi bapli, ko pa Israel, ngan sayarap ya pi, utray uong. Unong siuspa jong pi ulong Bakhuid ka Israel. Hakmi, ngan penlong ya pi, ka korteliat, ka batamay, kabanep kabadon ki penyet pin teliat ya kilumba bat pin luet ya ki bat pin penkala ya kilumrit kum kiskop pin sape ya ki bat kala er kan sarong no ya ki bat ka er yong kan sa kenting ya ki tepi pin sa shat kemen hau trai hau Bakhuid ka Israel pin sa yo burom haba ki baduk bat ki bakerdu ki wat bat kin don Bad uthalik jongki ulatar kong daga jing siliang ngau try ngasa jubab yaki ngau blake Israel ngan ino yaki ngan penmi ki wa halor ki lum lendum bad ki po lew hap deng ki them ngan penlong yakari kenca kapung bad yaka khandeu rekiang ki tolong ngan thung hakari kenca yaki ding keber ki ding shitrim kiding martel bat kiding olive ngat pen kilang hakarish yap ya uding siper bat uding juniper bat uding se bat kibreu kindup ya I bat kintip kindup itu bat kin thu lang bagakti utrai kalong kalale ya kani baro bau Bakhuid Israel ula thau ya ka kaktien jong utrai Isongo yauble. Francis Pastor Pusan, nomor Traspa Repusau. Kan yai pendang buram yame, ku play ku sim jangan, ngan ku kerjeng jong me, junam ala kasih ku kerdo, ketiu kerjeng utrai, trai bakrau badeyaro, junam
Utrai undon reng kad bat pim. Ka jimpule na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Jisu lakren haki paid ba. Shisha nga ong happy. Ba hapadeng kito kibalakha na kikinde. Ompat mi uway ubakam kraw banyaw Ioannis Baptist. Pinban ubaritam hakahimabaning ukam kraw banyaw. Nadu kisngi Ioannis Baptist hadu minda. Kahimabaning kalasya tombor. But ki riyu tombor ki kini iyaka da kabor. Naba baro ki nangyato lupa but ka ain kilayatu lupa hadu kapor Ioannis. Balada pi kloy ben pediang yaka ude mauken u Elijah uban sawan. Uta ubadon kishkor ban snap to un shashkor. Ka gospel jong utrai. Kajingara yame Ïukharist. Ko himen ko para bayid ha utrai Jisu Christ. Kat bangidang pen kre nagabinda ka sngi ka jongu Christ ke jimpuli ki kadau hangi kalor ka jing kongsan but ka jing kardor jong ka jingim badu Christ wi saya nong ya tulupa ukran shai kadar wi ya tulupa shaki bruyu bakandon ka jingpen dimai na dong shadong haga jingim chunki Bakanum don kano ke jingdona haki buriu ki bakoloy ban pediang yau mesaya haga jingim chunky ki bakardu kin stang ban impahu panghai ya ki badona harukam kin stang ban shem ya ka jingchanai jingim chunky kansa don ka jimpen dimma ya ka parte na dong shadong omdeshu ya ka parte kabayai dokko Om deshu ya ki parte kabayait matla
Henry ka pertik ka ben Sdang ben yo ya ka jing shai bat ka bor jong oberle hapadeng jongi. Kani kalongka iya jong mesaya ha ka jingim. Haba wan kata ka por jong mesaya kan kerlalong ka por jong ka hima uble ka jinglong jong ka hima uble. Dina kata ka daw ha ka gospel minda kasngi u Jisu keren halor kane ka jinglong. Jisu upin karau ya anis baptis namar ulong mau ubala pen bana bad ubala pen kare naga vinda ka jingwan jongunang penim uday mau ubala pen dip ya ka perte uday mau ubala pen sawa ya ka sur jong ka beneng ba u mesaya udang wan ba namar ka daga daw udon ka kerdan kabakam kerpang kumbaong Jisu namar ulong ubakam karaw hapadeng baru ki beriu balaka nakakende. But kalong kabaderu namar ulong unongnya tulupa ubapinya kendu but kinongnya tulupa barim hadu unongnya umesaya une ulang ujingking ilabanong ujingking ba yarab ya ka jinga ben tuid syangi iway pa iway henry kay ka balajia hawungitip shua banjia ya ka kam jimpenim uyanis baptis ulaya kay ka kam jimpenim ngidon kam ban sautu kay ka kam jimpenim kalong ka jingsha shitom jingiap but ka jingmi pa jongu Chris de lemba kane ka jingjia ka jingpenim kalawan jan badni lemba ka jingka jongu Jisu lemba ka jingsha shitom jongu Jisu lemba ka jingiap jongu Jisu lemba ka jingmi pa jongu Jisu Chris baro ka perte kalayo dakaway pat ka jinglong ban iya ha banya ka por jongu Yanis Baptist kadba Yanis Baptist udang sa ha ka patok ulaya bad shimlayo lad banyo ya ka jimpenim markoma badena kata kadaw Jisu ong ya ki baritam jonga perte kilong ki bakam karao banyo Yanis Baptist haba Jisu krankom ne shimla pinduna ya ke kam baro kaba Yanis Baptist ulale nagabenta ka jingpen bana syapang ka jingwan jongu nompenim henry shimlayo iya ka jimpenim markama shimlayo mahad ya ka jimpenim syuakane ulaya henry kiba hadin jong ka jingpenim jongu Jisu ka jing shashitam jongu Jisu jimmi pa jongu Jisu Christ kilong kiba kam karau namar manga ban mapi ngilong kikun by im ha kane ka jinga jonga hima uble kane ka jinga jonga hima uble kapelong ya ka parte baro ka we ban trang hir nadu ka donut bandon ha ka jingdon ha ka sinda jongu Jisu ngi baro ngilong menda banjan bad ka hima uble lemba kane ka jingsha shitom jingia bad ka jimme pa jongu Chris dena ka ta daw ngilong ki bakam krau war ladangi batolot board war ladangi long ki batuk war ladangi don jing start war ladabangi long ki brio ba im haka pop ngidon kane ka lad banrung haka hima uble lemba u Jisu ba dena ka daw war ladangi long baritam ngilong ki bakam krau banyo Yanis Baptist nang dang ngidon kam ban sauturu kumno ngila banyo pidiang ya ka hima uble kakatino balay ka kran shay kadar padu Jisu kran shay kadar ban long ki dakot jang kane ka hima ubalay ngidi ban yay lempa ka jingyale nakata kadaw Jisu ang tombor kiba tombor kumno ngilaban tombor banyo pidiang ya ka hima ubalay ngidi ban long kiba kaloy banay tilut ya bara ka jingkwa jangka perte naga benda ka jingkwa jangka beneng ni haben tombor ka bamur ni don hapo jangi bon jait ki jing dalot ni don bon jait ki jing duna we are all weak human beings we all have limitations we all have sins te ni haben yale persha ya kane ka jinglong jangka pop ni de ben yale persha ya ka jing dalot jangi hapo jangi
Ngi haban tombor, ngi de ben yaisha, ngi de ben sha ya Jisu ben tre hapo jongi, kadba ngi dang sha ya kabor jongu Jisu ben tre hapo jongi, halor ke jim bishni jongi, halor ka jing tarais niyo jongi, halor ka jing kwa brai jongi, halor ka jing long ben dom ben bitar ben pintolot yekiwe, pinmong yekiwe, kangta ngistang ban long ke bajanai, kane kalong ke jing tombor. Habang ijan bad ka hima ubale, habang ijan bad kane ka jimmaya jonga jimpenim, ngiru ngide balong kiba kloy benyai lemba kane ka rukam ujisu la penim yangi bara. Ulai Jisu la siu dakador, bad manga bad mapiru ngide balong kiba kloy ben siu dakador, kabamod ngi pelut ya kapor. Habang ipelut por ban duai, habang ipelut por ban late mas Bakhuid, habang shashitam treshitam ban playa ki pop jongi, habang treshitam ban kiar na ka pop ka badon hapo jongi, habang treshitam ban kiar na ka jimlin basuni hapo jongi, ni yai lemba kaneke jingsha tombor, kaneke jingsha tombor kalonge jimpin koin, but ka jimpen kantang ya ka jingim jongi. Kalam kane ka process, without this process, nobody can enter heaven. Ban ngide ban yai lemba kane ka jinglong. Nagataka daw, buon ki buryu kilong ki bajaitu. Lesi ki don buon ki daw ban kiar na kane ka jingkon jongu Jisu. Don buon ki buryu ki jingai pinban na ki sakramen. Don buon ki buryu ki jingai pinban na ki jingduai. Don buon ki buryu ki kalalong ki bajaitu. Don buon ki buryu ki ba sakama na kane ka jingko jongu Jisu. Lada manga ban mapi. Ngim tre ben yai lemba kane ka jingko jongu Jisu. Bandup shat tombor bandup yo jingkoid ngim laban yo pediang kahima ubale. Kahima ubale kadon Jisu utarwa ula pen kare but bara ki buryu ki lomban pediang. Henry don buon ki buryu ki kren mar kompong ki im mar kompong but ki kintai linder ya kane ke jing tarwa bad naga daga daw ha tin pareng yong kane ka violence against the hima ubale, violence nagabinda kahima ubale, violence persya kabamud halor baro ki jingduna jongi. Ngideben tombor daga jingi jongu Jisu daga jingi sne jongu Jisu daga jingai jongu Jisu ngideben pinduno man kasngi yake jing tolot hapo jongi kabang idang pindu yake jing tolot kawe hadin kawe pat ngidon ke jing sausingi babe lese don bon gibriu ki ko aban nimpahu pahai daga jing snga bah jonga perte kam da suk ki briu pan shu ino season don yaga daga jinglong ban long ki bariu bale te kadon ga jingkwa kadon ga jingyale hapo jangi don bon gi briu shim noksa lese don bon gi briu ki bakarni ya ka kiat ki buai tangla larang Sngi ki ino yakane kamda bhatan bapi im kumne kisam jinge ben ino kisam jinge ben ino namar kata ka jinglong ka kerlalang shi benda jang ka jingim jangi benda Haba ki sautu ya ka gospel. Kaba ki sautu ya ka jingkot jongu Jisu. Kide ban sautu. Kaba ya ka gospel banya ka ne ka jinglong kaba manga im. Te nagabinda ka gospel ki ay lemba ka jing shashitom. Nagabinda ka gospel ki treshitom ban ino ya ka ne ka jimbalin basiniu. Hangda don ka jing sha tombor. Ha ka jingim jongi. Halar ka do jongi. Halar ka jingkwa jong ka do. Hangda ngin sakarlalang ki kur jong ka hima. But nay nagadaga daw Jisuang tangki bakloy ban sha tombor kila ban yo kakima uble. Te nagadaga daw habakirli baro hato baro kibrukin poy shabaneng ka jubab kalong em tangki bakloy ban yai lemba ka jing sha tombor bandupin kuy bandup ino ya ka jinglom basiniu ka jimblin basiniu bakoloy ban shashitam nagabinda ka hima bakoloy ban shashitam nagabinda ka jingedu Jisu kin sa poy shamane te baro ki brio ke balayo kirtan kristan kinimiyo jimpenim tangi kristan ki basautu ya ka ne jingkod
but ki koloi ben yasuk nagabinda ka jingit kiba koloi ben tre nagabinda ka jingsuk kiba koloi ben tre nagabinda ka jingis ne ka jango blai kin sapoi shabaning tongil long ki kun kiba sautu yakane kadbangi pen kre nagabinda ka Christmas nagabinda ka sngi ka jango Jisu ngide ban lamba koloi ban yai lemba kane ka jinglong lemba kane ka process janga jimpin kuai but ka jimpin kantang kenam bangil long ki bajap tongin karpadi au Jisu banai hangi kane ka jingai e banya ka bangi bishni ngi bitar ngi tarai sniu ngi karentat buram ekiwai bat ngi akajia bat ki bre kawai ka kinkun ka yale persya kawai pat ka kinhun kum kene ka jinglom baro kanum pin boy yang isha bane henre ngi de banya lemba ka jingit bat ka jingis ne bat ka process janga jingkuit ka bau Jisu tarwa hangi Jisu bayid karku kardoy yangi bangin dup laban sauto ya ka jingkot karpang jame lemba nagabinda ka jingim bamjikot nagabinda ka jingim happening ko Jisu ngi baro ngi longi kon janga hima henre bon sin im jus ngauto ya ka nega jingkot jame ya rap yangi ban longi kon ke bayar lemba ka nega jingsha tombor ban pin kuit ban pin du ya ka jinglom basuniu jimlin basuniu ka bakang la yangi ban longi kon ke ba kuit ha ka jingim ban longi dekot janga hima bening en ya ro ya utrai Jisu Christ Amen. Ko himen ko paratang in plai ka jinget ka jungi nganget How play upon bor baro nong tao ka mening ba ka kindo but how Jisu Christ kun hawe jungu utrai jungi yau bala puna men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria te soti yau bala shala bein hapo Pontius Pilatus la sanar panayawu la yap la tep yawu ula hiasha ki bayab haga sngi ka balai la mi pat ki bayab ula kiu shabene ushang shakamon ublay upa badan bor baro nang tao in wan pat ben bishar ki bayim bat ki bayab ngange tao men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingasilo ki rikoid haga jimma ki pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam chikut amen. Lai spa nyopulan. Yang ko trayo ko bangi terwai dono jangi toshi yang ko trayo ko bangi terwai karpen kentan kumju akma jomi ko pa irara jing terwai jingai upo Bakhuid Wadwana marjingnya Tup tiang ko trayu ku bagi terwai ku Kono jangi toshi Tup tiang ko trayu ku bagi terwai ku Adben kentang kunju Akma jomi ku pang Yan kiu kajing terwai To ya duai ko himen ko para baga jinginia janga ba jumpi kallang ka papiang hun how play upa badan bor barro To try pring jingnya ki ti jompi nakabanta ke jingero ko prom ka steng jongu ke jimanta yangi pada kabalang ko jongu baro ka wei to pidiang ikarpat ko try ya jingais ngaba ya ke bangila lumlang naga jingais bon jame batai ba kata ka bangiterwa hangne hasla perte kan kala long yangi kabainong janga jingsius pa junom jame dau Chris utrai jangim Amen.
utrai undon reng khad bat phim Nga bat phi to ken tiu ya la ki donut Yitiu yagi shao trai to tongin aingu ya utrai u blei jangim Ka shong hok bat katay da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa Bakhuid ko blei badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jisu Christ uba haka jingwan baning kong jangu ulashim yaka jinglom brio ba po jangi badula pendep yaka saintur kaba melamang nadu menshua badula play nagabinda jangi yaka lindi shaka jimpenim bam jikut kramba haka jingwan ba ar jangu haka bor bat ka buram kaba kaddu kadwai la penpau yaka kam jame ngi kibab minda ngi ap kimi lindi yaka tagas ngi ngilla ban pidyang yakata kabang nud ban kermen ka jimpenim bala kula jame banamar kata rengat bat ki angel bat ki arkengel ki kets im bat ki khima bat baru ki pait belin bat ki bo jang ka beneng ngi rwai ya jing rwai ya ro ya me bat ngi pen bana kalem sangem Bakhuid, Bakhuid, you try Bakhuid, lo play ipan Name bana take it up Daka buram jome Wayu sana shajo Wayu sana klempur Wayu sana you blame Junom Yaro you damawan Agad leteng utrai Name but take it up Daka buram jome Wayu sana shajo Wayu sana klempur Wayu sana you blame Junom ko himmen ko para kat banang ban hiar men siem Bakhuid halor kanega jing terwa Bakhuid nginang duwai ko men siem Bakhuid ban hiar halo jongaru bangan dupla ban yai lempa kanega jing long ban pen Khuid ya kerti pen Khuid ban chat tombor daga bor jonga beneng bangin dup long ki kun jonga khima uble daga ba i na ke jing suni ke jing talat ke jing duna baro ka bangin don hapo jongi dashisha melong Bakhuid ko trai katamay jang ka jing Khuid barom namar katangi karpadia me to pen Khuid pen kantang ya ginigi jing tarwa jangi da ka ba pa ya men siem jame kum go jer halo janki bakin kerlalong yangi kamet bakas nam jango trai jangi u Jisu Christ haka por baladino yawu badala kamons ngaba ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yawu badulai halage senran u toshim batubam nakane pi barra namarkane kalonga medjanga ya ka banaiti naga benda jumpim Hagaju ke rukamenda lalaya bam ulashim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halage senran u tushim batodi na kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jotam batte mai bad bam jekut ya ka ben pen mi naga binda jumpi ba naga binda ki babun naga binda ka jimmap yiki pop to leya kane ban kan mau yanga ko snam bakardor jango Kristo pen Khuid yangi pen Khuid ke men siam hadim pen Khuid pen kia ya ki bapangi ba shitam baro ya da yangi na bamen na ki kalam
kajing maya jong ka jinget Kata sin bangi banyu leupo Bangi ira kare kaburi Ni penda kajing yap jong minggu trai Tada lumenwan namar kata ngi ke bapen mendaya ke jingia bat ke jimi pa jangu ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim padia ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit banyang hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpadia me ba ngi ki bayo binda hakamet bagas namu kris ngilong ki bela pinyata likhawe da umen sim bakhuid token mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte bato penjana yaka haga jingit renkat badulia upa baku jangi will badu bishop jangi but baru ki lingdo but kirinium token mau lemro yaki himmen ki para shinrang but kinde ki bela yutia da ka bakermen yaga jimmi pan badia baru ki bela klat no haga jingis ne jamme top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baharangi karpadia me bareng khat bat kamaria te suti Bakhuid ka kami jango bale u Joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid bat baru ki rikoid ki bela pen swabha eme pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben da alem haga jingim bam chikut bat bangini ro bat pindon buram yame da ukun jamme u Jisu Christ dawu lembadu badhawu kanlong hamay ublay upa badan bor haga jingelong kaway jungamen siyem Bakhuid baro kaburom bad ka jingero junom la junom Amen ko himen ko parato ngin duway nagabinta para ka jing tumu jangi sa shasin bangin dup lang banlong ki kun kiba yaid lemba kanega jing kod jungu Jisu benrung haka hima ublay daga jingi snega jung daga ba kloi ben ritialade duai naga binda ka Bible convention naga binda ka yimbati mai ka bangin sakarku naga binda ka retreat center kumjuru naga binda para ki ba pangi bashitam duai naga binda Father Jacob karpang kopa jangim ba habening kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame akin daw kumba bening duai ngiminda ka jimbam jangi ka bahalagasngi Batama pingi kerengkang jangi kumbangi rungi map yaga beles niu yangi badwa delam yangi shaga jimban shoy and rei tapalait yangi nagbas niu tapalait yangi ni karpad kotrai nagi jing siniu barro haga jing spoon jame tai jing suk jing sign hagi sngi jangi kanamba daga jing arab ka jing sne jame hilait barabo naga pop bangini o jing yada nagi jing jinjar barro kabangi dang up kamilindi yaga jingarmen Bakhuid pat ka jingwan pa jungunong penim jangi u Jisu Christ Amar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ka buram menta bajunam la junam Kotrai Jisu Christ may ubala ong haki apostol jame ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat pe digi pop jangi Henry yaga jingay janga balang jame pat haga jings spoon jame to I hakaya ka jingsuk bat ka jingatali kaway katkum ka mon jame mame uba im pada basensha junom la junom Amen ka jingsu ko try kandon barabo rengkad bat pim Ringkad bat tap taga jingi do Christ tangin yaing markelia O kun lang bro jam blay me bagin bagi maka percay dosu senayangi O kun lang bro jam
Hakami ukun lambro jango blai. Hakami bakit naga pop janga parte. Sukito ke bala korcha ke jinga wai jango kun lambro. Broken rat, long with some hog, women room, walk a ying junga, they show on to the deed, come and sim junga, it's a kia he. Kami please nam jango Chris. Amen. Jisu karku kardo yangi pen kre yangi
bangin dup la ban yale ya katma percaya ke jing seniu hapo jangi ban dup long ki dekot bapura janga hi ma baneng melawan hapo jangi lembagane communion mensiam communion Bakhuid ban pen kreyang ye ban long ki kon jame Jisu ngi don bon ke jing yale hapo jangi ngi don bon ke jing duna pat ke jing dolot hapo jangi ngi don bon ke jing mang hapo jangi ngi don ke jing pang hapo jangi Jisu yale percaya baru kini ke jing long kenam bangin dup la ban syaya me ban rong hapo jangi bangin dup long ki dekot janga hi ma ubale Jisu bair kindio buram yangi vai pai vai hagane kerlipan baru kini ki himmen ki para ki bashim menda hagane ka mas Bakhuid online karko yaki ke jing trang ke jing ang nur jangi kumjoro baro badon hangne taye ke baro bangin dup la ban long ki kun ke bajab halar baro ke jing dolot brio jangi kabayale persha ke jing immen siam jangi ner lakak te jamme hal lor ki bayir batoin jangi baro ki bala sakama ki bam sautu ya kene ke jing kardo jangi jing imbad me Jisu ai boring Jisu ben slaying Jisu ben gandang Jisu hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 ko himmen ko para iduai naga binda baharo ke jingang nur jangi bangin dup yo ya ke jimpen jampura naga jimpen chitam shipor kat bangi duai ke naga jing duai ko pa ubaha bening to ai ba ke jingait ba mela ai hangi hau kun jameu Jisu Christ u himmen jangi but ba ka telit ding janga jingir spoon kan klang haki dunu jangi daw mensiam Bakhuid kan kersio biang hangi ya ke jing kermen bala kerku naga binda ka jingwan janga hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pen kala duringi shagi nong lur lim ka bam chus ang tai pen bet ki simbai janga gospel to ai ba ki tu ki simbai kan pen kala dur na shapo ya ka jait ben riu pari ka parte maria baroka we ha ka jing kamilin di batikana ya ka beneng batimai par ka parte batimai habayanda ya ki bo janga bammen labeng no kaburam jame kan ting shine junam to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersiyo biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen ya ka jingang nut ya ke tia jingan show habane ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pen sapriang ya ka jingkamen ba jingsuk janga nang sius pa jangi satala ka parthe shame ko blei jangi bala karku junam kan longa buram par ka jinga ro junam amen ko pa jangi ning kan longa Bakhuid kertain jame kan wan ka hima jame ka longa mon jame akenda kumba habane toai ngi minda ka jimbam jangi ka bahala kasngi padama pingi kreng khang jangi kumba ngi rongi ma pike belesni yangi padwa telam ngi shaga jimban shoy kan rei tapalai tingi na ka basni amen kublai ko maria badap ta ka jingae utrai dan bat phala kar kuya phanap nei kinde palla kar kuya so po jompa Jisu ko maria Bakhuid ko mi jong play duai na ka binda jangi ginom pop mindam da ka por ka jingyam jangi amen ka buram hau pam hau kun badamen sim Bakhuid kumba ka lalang ka pawining ko kum juminda para bo junam na junam amen to nginia duai to ai ngi karpat ko trai bagi jingmaya ki bangila pen menda kin pen mendoy yangi namar wat mendahi kat bangi dang iai hapadeng kie ki baduno mehi kayangi pen id ya ki bakin chabening but ban batskem ya kita ki bane dau Chris utrai jangim amen utrai undon reng ka batpim mlei badan bor baran karku yapi uppa barukhon badumen sim Bakhuid amen ya lesuk ban pen bana ka kubra bama jang utrai daga jingim ka jompi isa mo ya nombar sa